Kum kawai ka kinhun seng balang ke bedang ke jingkit klik ban pet ya ka e ka shon jong parado para snam bat ru banyang ya dai ala kari ba ka Jaidbynriew menta ka sengi ka khan rew tari urisau ka nyutrap acik national movement ni HNM kelanang penskam shu ya la ka nongrim ha ka ba ka Pynthymmai ya kinong yalam jong Bhoi district hapo ka yeng dorbar ka shnong umsning patarim Lapinten smai bat penskam ya kita kinong yalam Pynthymmai da uba lam prang kharbani presiden barang ba kaseng lembat kiwi ke khot kaseng na kaseng kimi bat ya ka jingelang lapinya da uba losha el rempe walking president ka HNM ka Bhoi kinong yalam Pynthymmai ka HNM Bhoi district kinthop ya uba pateng masing kum presiden ba losha el rempe walking president ba John Khongsit bat uba pinbiang bor sat kum ki vice president ba khrawbor mana general secretary bat kiwi Mentrai sitom tak mensem ke bekia mensem ke jing sore tak mensem jing ram pada jing Jaidbynriew kulas kem Shakri ya ka Jaidbynriew klam kenan de ng baksen action bagi na smile over tersi jing slur jing simpang bagi memsin it hok ya kenang mengenal pan lama ya kisok kedok pakai baku ya kari kabut kita jadi ai boleh terakan rak pun aja dorongkan pagi hak bor kumta ilang kia tiar doklai bagi payamak maskan jom Jaidbynriew nak bentaban yana ya berusaha kari tigus tur pada jelang berkepan jom Jaidbynriew kulai sekolah kaba ai mensim yang ni kukinong yalam baramba jom HNM nak bentaban Shakri kham janai bat khamba susu ya kari bat Jaidbynriew Bhoi ka central body kadon kumbalai ngot ki senior lawyer ujustri jong ka seng sebodi de lawyer bat menta nilayo sa ujustri jong Bhoi district u badai lawyer baro ngon saumut lawyer ha ka HNM katno golong ka jing ai mensem bat jing so ha mensem yang ni kum lam ban Shakri ya kitauba jong hari berkat Jaidbynriew para nong yalam ngakwa Pynthymmai upi bahakine ki artlik snam lekno ka HNM Bhoi ka Shakri Jaidbynriew klem kiriu klem kinong saya klem kiriu tibai bat klem ki pledar ne klem kiloya Henry Katto kari Jaidbynriew saki ya ka jingtrekam jong ka HNM na bentaban Shakri ya la ka Jaidbynriew mentalai dang mentau usnam aja ro nilayo sibun kilo ya badang mensisni kila pun saumur kilo ya kintai ya bat arut singrang ko fleng siap itu kiong ba dang don jekadam seng jong di bangin thao tak legal cell HNM legal cell kabak tak kintai samut beramut kita ki beda nak kofleng kinlong kinong kita nama i Bynta ka perthai kalasai kam dai so ka por juk mau ka dai ka por ka ba haba gile ro kam ngidai bentip ya ka ai khnang ba ki jingi kun jungi kinlong ko job nak Bynta ka tawa jong ka Jaidbynriew bat kawai nak pa ka tu yakhi kinong elam jong seng nari Bhoi khamtam kire ki bidang surung di khot Bynta kasmi ka HNM ka kan na basai ba kadai ka seng ka ba Shakri hok ya ka Jaidbynriew ngem kwa ba ki sipai jong ka Jaidbynriew ngem kwa ba ki samla jong kari na kalen jong ka bri nutrap kinwan rung seng tang bersurit kinwan rung seng HNM tang le business bat kinwan rung seng HNM
tang bagi ofisa tang ban kamai bisa kumbal rabjia ikatto kuningot kinonglam hakseng kiwarung hakseng menden kisutu bumi ofisa kilek paino ki ino hakseng ka Hanm ka ken da basai Shakri ba ka Jaidbynriew ka Hanm ka ka pressure crew kapan yang yana yang ayong yala ka Jaidbynriew kadai ka sengbalang ba Traimon suwa nagbenta ka Bhoi district nagbenta ka Jaidbynriew district nagbenta ka RiKhasi district bat nagbenta balo ki pari ki don sodom sokun hagne ka video ni itu ya ki khot ke Pynthymmai jong ka Bhoi district ka jongi Bhoi yoi hagri ki por ki baladap ba hi ka Bhoi district ngim pat dabyang pura kita ki breu ki bane trai ki bane ba naga benta ka lengkor jong ka tham ki Bhoi ki jongi andai ek ka singi ki layo banjit pura ya gene ki para rukhot bat ki para members ki jongi bane ba bane kitlang nabanda ka lengkor ka bakhya jong kari ba ka Jaidbynriew ba juru jong ka tham Bhoi ki jongi te nagalek tunga kung presiden gedap daga jing dokumen agar daga sengi ha banga gilayo nun banjit ya ki Nongkitkam ki Pynthymmai jong kari Bhoi district ba nade sekma ngintrai damata kari ba ka Jaidbynriew daga mensim ka ba Shenlang daga mensim ka ba Sophia abenta kari ba ka Jaidbynriew habagi trai ki sen malang ide bat kelmau nungkong ba gede ban bu semua ia ka pisa khmat hari ide ban bu semua ya ka Jaidbynriew khmat senang bagi la kontre na bata kari ba ka Jaidbynriew la lagi bu semua ya ka pisa khmat kamut ngira job lupa nama de ka pisa ka ba Bynta ba de ka pisa ka ba penjot pra ya kari ba ka Jaidbynriew nama lagi ni singi mata ki ba bun sini ki seng malam ki jot ki pra dai lembaga visa dengan akan tukung presiden juga Bhoi district kumbang orang mana bagi mendai bantu ia ke visa khmat hari ini bantu ia kari bagi Jaidbynriew khmat